Nga ainguh ïa U Blei uba la shah sngewbha sa shisien pat ïa nga ba ngin ïoh ban ïasam lem ïa ka khubor ka ktien ka jong u lyngba jong kane ka por hapdeng jong phi kiba sngew kiba sngap lyngba ine i lad jingpynsawa ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka kynti nga kwah ïa ngi ba ngin ïoh ban ïa sngew, ïa sngap bad shahshkor ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi lah ban shem na ka Gospel kaba katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 1 haduh kaba 11. Kaba dei shaphang ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea. Ka ktien jong U Blei ka ong, ha kaba lai ka sngi te la don ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea, bad ka kmie u Jisu ka la don hangta. La khot ruh ïa u Jisu bad ïa ki synran jong u de sha kata ka jingkhawai shongkurim. Khyndiat ngin ïa puson hangne, la khot ïa u Jisu. Kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat tam hapdeng ka jingpynkhreh ka jong kine ïa kata ka jingkhawai shongkurim. Ki kynmaw ban khot ïa u Jisu ha kata ka jingkhawai shongkurim. Ka dei kaei kaei kaba ai mynsiem na bynta jong ngi. Haba ngi don kano kano ka kam ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw ïa kane kawei, khot ïa u Jisu, pynlong ïa u Jisu uta u special guest ïa uba phim dei ban klet ba phin khot ïa u. Kine ki briew ha kane ka por ki khot ïa u Jisu, kim kyrmen lane kim expect ei ei na u Jisu, hynrei ki khot ïa u Jisu ba un wan ban pynshngaiñ lem ïa kata ka jingkhawai jong ki. Bad u Jisu ngi sngewthuh hangne bad ngi ïohi hangne ba haba la khot ïa u, u Jisu u khlem kyntait ïa kata ka jingkhot jong ki bad u leit ha kata ka jingkhawai shongkurim. Hynrei kaei kaba jia ha kata ka jingkhawai shongkurim, ka dkhot kaba bud ka ong, te haba ka jingkhawai shongkurim ka dang ïaid shaphrang, la lut noh ka waiñ. Ka kmie u Jisu ka la ong ha u, kim don waiñ shuh. Bad u Jisu u la ong ha ka, nga donkam aïu bad pha ko ka briew, ka por jong nga kam pat poi. Hynrei ka kmie jong u ka la ong ha kita ki shakri, ïa kaei kaei ruh kaba un ong ha phi, phin leh keiñ. Kane ka dei ka jingkyrmen bad ka dei ka jingngeit ha kajuh ka por. Phi, ha kaba kum kata ka por katba ka jingkhawai shongkurim ka dang ïaid shakhmat, ka dang ïaid shaphrang, la ong ba kynsan kynsan khlem don ba kynmaw ban peit, ka waiñ ka la lut noh. Kane ka la long ka jingjah burom ïa ka ïing ka sem lada ym don ba lah ban teh lakam ïa kane ka jingjah burom. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ha kaba mynnyngkong kine ki la khot ïa u Jisu. Bad u Jisu ha kata ka por u long ma u ka jingkyrmen ïa ki. Hooid, ha kane ka por kim tip ei ei, namar ngi sngewthuh ba u Jisu ruh u ong, ka por jong nga kam pat poi. Ngi sngewthuh ba u Jisu haduh kane ka khyllipmat u khlem pat leh kawei ruh ka kambah hangne ha sla pyrthei. Kane ka dei ka kambah kaba nyngkong ba u Jisu un leh. Namar kata, kine ki briew ha kaba kum kata ka por kim don jingkyrmen ei ei ruh em shaphang u Jisu ïa kaei kaba u Jisu u lah ban leh. Hynrei u Jisu u long U Blei, u Jisu u tip lut bad u Jisu u lah ban leh kaei kaei baroh. Kam pher. Ha kaba kum kata ka por, ha kaba ka kmie u Jisu ka la wan bad ka la ïathuh ïa kane ha u Jisu, ka la ong, kim don waiñ shuh kine ki bapli. Ka jinglehrain kan ngat ïa kane ka ïing ka sem. Ka jingkhawai ka dang ïaid shaphrang, hynrei ym don waiñ shuh ban ai ïa kita ki nongwan ha kane ka jingkhawai. Ngin leh kumno? Bad ba u Jisu u la ong ïa ka ba ka por jong nga kam pat dei, pynban ka Mari ka kmie jong u kaba la tip lut shaphang u Jisu, namar kaba la pynheh pynsan ma ka ïa u ha ka jinglong doh, ka tip kaei kaba u lah ban leh. Namar kata ka ong ïa kine ki shakri, khie ïa kaei kaba u Jisu, ïa kaei kaba u ong ha phi, leh ïa kata. Bad hangne ka ktien jong U Blei ka ïathuh bad ka ong, la don hangta hynriew ki khra um kiba da ki maw ba la buh khnang ïa ka niam ka jingpynkhuid jong ki Jiw, kiba ñiam uwei uwei kat ar ne lai mon. U Jisu u la ong ha ki, to pyndap ïa kita ki khra da ka um. Ki ruh ki la pyndap shoiñ ïa ki. Kane ka bynta ka pynpaw ïa ka jingkohnguh. Kine ki shakri ki la kohnguh nyngkong ïa kaei kaba ka Mari ka bthah ha ki. Ka Mari ka dei ka briew, ka long kum ki para briew hi, kum ma nga ma phi. Hynrei ka jingkohnguh hangne kaba nyngkong kaba kine ki shakri ki pynpaw ka dei ba ki kohnguh para briew. Ïa kaei kaba ka Mari ka ong ha ki, ki kohnguh. Kawei pat de ka long ba ki kohnguh ïa kiba la san. Kine ki shakri ki long kham hapoh ïa kane ka Mari bad ka Mari ka la long kham san ïa ki, na kata ka daw kine ki kohnguh ïa kiba la san. Bad kaba lai hangne kaba ngi shem ha ka dkhot kaba 7, kine ki shakri ki kohnguh ïa U Jisu. U Jisu u ong, pyndap ïa kita ki khra da ka um, bad ki ki la pyndap shoiñ ïa ki da kita ki um. Hooid, lada ki pyrkhat namar nga ong ïa phi mynne ba U Jisu u khlem pat leh kam bah haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad kine kim lah ban mutdur ei ei ruh em ïa kaei kaba U Jisu u thmu haba u ong ïa ki pyndap um. Phi, ïa ka waiñ la khyrwait lane la saiñ na kine ki soh waiñ bad ka process ban pynïoh ïa ka waiñ kam dei kaba suk. Na kata ka daw uei u ban mutdur ha kaba kum kata ka por ba kane ka um kaba la shu pyndap hangta kaba la shu tong na ka pung kan kylla waiñ, ym don ba mutdur ïa kaba kum kata. Hynrei ka jingpynkohnguh ka jong ki. Haba U Jisu u ong pyndap ïa kita ki khra da ka um, uwei uwei u khra u ñiam kat haduh ar ne lai mon, ong ka ktien ka jong U Blei, bad ki don haduh hynriew tylli kita ki khra. Phi, kine ki shakri kim shym la pynsngew ïa ka jingsngewthait ba kynja briew ka jong ki. Ki la kohnguh ïa kaei kaba U Jisu u la ong. Ynda kumta u la ong ha ki, to tong mynta, to rah ruh ha u nongsynshar ka jingkhawai. Kine ki shakri da kaba kohnguh ki la kohnguh sngur mynsiem bad ki la tong ïa kata ka um. Ka dkhot kaba bud ka ong, te ynda uta u nongsynshar ka jingkhawai u la mad ïa kata ka um ba la pynlong waiñ, bad um tip nangno ka la long, uta u nongsynshar ka jingkhawai u la khot ïa u nongleit kurim bad u la ong ha u, u briew baroh u ju buh ha khmat ïa ka waiñ kaba bha nyngkong, bad ynda ki la ïadih bha sa ïa kaba kham sniew. Me pat me tyngkai ïa ka waiñ kaba bha haduh mynta. Kaba pynlyngngoh ïa u kam dei ba nangno ka wan kane ka waiñ, hynrei kaba pynlyngngoh ïa u ka long ba balei une u nongleit kurim u ri u sumar khop ïa kane ka waiñ kaba bha bad u ai hadien ïa ka. Um tip ma u bapli, u khlem ïohi ïa kata kaei ka kam bah kaba U Jisu u la leh. Kine ki synran lane kine ki shakri kiba la tong ïa kata ka um, kiba la leit ban rah ha uta u nongsynshar ka jingkhawai, ki tip biang biang pleng kane ka dei ka kam bah kaba une u briew uba don ha khmat jong ki, U Jisu, u leh. Ki sngewthuh mynta ba pleng U Jisu u la leh ki kam bah. Bad haba ngi pyrkhat ïa kane kaei kaei kaba U Jisu u la leh, bad ïa kane kaei kaei kaba une u nongsynshar ïa ka jingkhawai u la kren, ka don kane kawei ka khubor, ka waiñ kaba bha. Bad kane ka waiñ kaba U Jisu u pynkylla ka long kham bha ban ïa kato kaba kine ki trai jong ka ïing ki la pynkhreh. Hooid, pyrkhat ma phi, uei u ban pynkhreh ïa kaba sniew ha ka jingkhawai? Lada ngi long kiba duk, lada ngi long kiba suk sa katno katno ruh, hynrei haba ngi pynkhreh na ka bynta ki nongwan ha ka jingkhawai, bunsien ngim ju ai ïa kaba sniew, ngi ai ïa kaba bha tam, ngi ai ïa kaba ngi lah tam. Ka dei kata kaei kaei. Hynrei hapdeng kata ka jingpynkhreh ka jong kine ki trai jong ka ïing ka sem, ïa kata kaba bha tam ba kin ai ha kita ki nongwan jingkhawai shongkurim ka jong ki, pynban kane ka waiñ U Jisu ka long kham bha ban ïa ki. Kaei kaba ngi ïoh nangne ka long ba haba ngi ngi long kiba kohnguh ïa U Jisu, haba ngi ngi khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, bad haba ngi ngi pynthylli ki dohnud ki jong ngi, ngi pynlong ïa ki dohnud ki jong ngi kum kita ki khiew kiba thylli, ïa kaba ngi shah laitluid ba U Jisu un trei hapoh jong ngi, kaei kaba U Jisu u leh ha ngi ka long kaba bha tam. Bunsien ngi kum ki briew ngim sngewthuh ïa kata. Bunsien haba ngi la long thylli ka dohnud ka jong ngi, ngi sngew ba ngim don ei ei shuh, hangta ngi pyrshang ban wad shuwa na ka pyrthei, ba ngin ïoh ïa ka jingtngen na ka pyrthei. Ngi klet ban wad ïa U Blei shuwa, ngi klet ban phai shuwa ha U Jisu. Shim ïa ka nuksa jong ka Mari, kam shym la leit ban ïathuh shuwa ha ki trai jong ka ïing. Hynrei ka leit ban ïathuh shuwa ha u Jisu, ko Jisu, kine ki la lut ka waiñ, ym don waiñ shuh, yn leh kumno ïa kat kane ka jingjah burom? Bad u Jisu ha kaba kum kata u leh ïa ki kam bah kiba phylla. Para bangeit ba ïeit, haba ngi aiti ïa la ka jong ka jingim ba u Jisu un trei ki kam bah ha ka jingim ka jong ngi, kynmaw u Jisu u leh ïa kaba bha tam. Bad kaei kaba u Jisu u leh ha ka jingim ka jong ngi ka long kham palat ban ïa kata kaba ngi pyrshang ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Namar kata ka jingkhot ïa ngi lyngba jong kane ka khubor ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta, kaba nyngkong ka long, khot ïa u Jisu ha baroh ki bynta ka jingim jong phi. Khot ïa u Jisu ha ka kmen ka sngewbha. Khot ïa u Jisu ha ka pang ha ka shitom, ha ka sngewsih ka kthang mynsiem. Khot ïa u Jisu ba un wan. Khot ïa u Jisu ba un wan ban synshar ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Khot ïa u Jisu ba un wan ban synshar ïa ka dohnud ka jong phi. Khot ïa u Jisu ba un long u Trai, ba un long u khlieh ka ïing jong phi. Haba ki jingeh ki wan, u Jisu u long ma u u nongsynran. Haba ki jingduh jingkyrmen ki jia, u Jisu u ai ïa phi ka jingkyrmen. Kaba ar pat de ka long, ïathuh ha u Jisu ïa ki jingeh jong phi. Kumba ka Mari ka wan ban ïathuh ha u ïa kita ki jingeh kaba kane ka ïing ka ïakynduh ka ïashem, kumta ruh ma ngi ngin ïathuh ha u Jisu ïa kita ki jingeh kiba ngi ïashem ha ka jingim ka jong ngi. Ym ban shu sngap jar, hynrei wanrah ïa kita ki dohnud kiba thylli ki jong phi ki jong nga, wanrah ha khmat jong u Jisu. U Jisu un pdiang sngewbha ïa ki, bad u Jisu un pynsting ïa ki. U ong te, wan ha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka dei ïa ngi kein ba ngin wan ha khmat jong u Jisu, ym dei ba ngin shu ap khmih lynti ba u Jisu un wan ban shim hi. Ka dei ïa ngi ba ngin shim ïa ka sienjam ba ngin leit ha u Jisu. Ïathuh ha u Jisu ïa ki jingeh ki jong ngi, ym dei ban shu sngap jar. Kawei pat ka bynta kaba lai ka long, ngeit bad shaniah ha u Jisu. U leh ki kam bah haduh kine ki sngi. U Jisu u la leh shibun ki kam bah ha ki por kiba u la wan sha kane ka pyrthei. Kane ka dei kawei na ki kam bah. Hynrei kam kut tang kata, u Jisu u dang ïaleh ki kam bah haduh kine ki sngi kiba mynta. Balei? Namar u Jisu u long u juh mynhynnin, mynta bad shaduh kiba bymjukut bymjukut ruh. Ngeit bad shaniah ha u Jisu, u dang leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad kaba saw ka long, kynmaw ïa kane kawei, ngeit skhem ïa kane kawei, ba haba phi khot ïa u Jisu, haba phi ïathuh ïa u Jisu ïa ki jingeh jong phi, bad haba phi ngeit bad phi shaniah skhem ha u Jisu, kynmaw ba u Jisu un ai ïa phi ïa kaba bha tam kaba ka pyrthei ka lah ban ai. U ai ïa phi ïa kata kaba janai, kaba janai na kiba janai. Un ai ïa phi kaba bha tam. U Jisu u ai ïa kane ka ïing ka sem ïa ka waiñ kaba bha, kaba kham bha ban ïa kato ka waiñ kaba ki la pynkhreh. Kumta ruh u Jisu un ai ïa phi bad ïa nga ïa kata kaba bha tam kaba u la thmu. Ïa ngi la thaw ha kane ka pyrthei, ïa ngi la pynlong, ïa ngi la phah ha kane ka pyrthei. Ban leh aïu? Ba ngin pyndep ïa ki jingthmu ki jong U Blei. U Blei u la don lypa ka jingthmu ïa ngi, hynrei ka dei ïa ngi mynta ba ngin phai sha U Blei, ba ngin ïathuh sha U Blei, ba ngi donkam ba U Blei un pyni kita ki lad ki lynti ba ngin ïoh ban pyndep bad pynurlong ïa kita ki jingthmu ki jong U Blei. Ngeit ha U Jisu, khot ïa U Jisu, ïathuh ha U Jisu, U Jisu un ai ïa phi kaba bha tam ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit ba kane ka khubor kan long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.